Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ubah Michael Thong ni ublarai banyak kun kumukur tong independen. Hak election embassy na Northern constituency. Berhap kerteng yang lain trik orang pang arajar pausan. Yo ubah Michael Thong ni lah sendan lang dak kimi kipa lembek kibahi ngasem bagi nang gershan ki jong u. Habakaran jikilat patai kubor ba Michael Thong ni ulo ang makum uwe ni gestamla ubran gajing angnut pansyakri ki pat ba baru baburam gajing pensngau nagi kat tu kat ni ulo ang budonnya ka hak ba mi syakman pansyakri ki pat ba Henry ang bu yele persya ka parti ka bola dan bro sikata. Kajing mi kajonga kanika election ke bamanta kadai namar kajing wan kerpat jong kirang ba kilong kemi kisamla nakapor syakapor nga kumuru rang ba ubajaj ju syakri yaki pai ba akasin ke bahnyo ngamla syu banset ngahaban mi syakmat nama kidon kam ya kajing syakri kajonga bat ngaru kum syakri barit jong ki pai ba ubalayat nakapor syakapor dagi fokus nam ngadon kam bat ngasngu thu ba kamensim kajonga ka angnut ban syakri yaki te hakajingya dan ti kajonga kumuru samla labon telikisnem nga persyang ban lekat kabala banwanra ya ki development hapo kathain dakabor ka banga red e kajonga ngala persyang ban yai dakaba nakentiu ya ka yokam yok jam jong kisamla lamba kisnap trikam ki jonga ban ai jing kai e yaki bakin yo ban seng ki kam ki jam ki jongki nama ngait skam ba usamla hi udai ulawe jong ka jella ka jongi lara kisamla kiskam ya ka terpeng ka jongki ngait skam bakilong din manden ki jongi kidon ya ka jing syanya ka jongki hakar kon ka baskan karena kalian ka jonga kalau kita apa kalau jule eru kita mesti pat ba jonga da ka banga yarap ki seng trimon smubha khamtam ki bapai ki breu ki badan jingduna haki department pada kaju kopor ki seng ki badai pai ki nongrem ngayarap ki kumno bikin nya sakmat kin pentulun sakmat ekam ka jongki da ki jingkersian ki barit jonga habanga yo ki lat lembaga jingtho ka jonga haki proposal karena kalian ka jonga ngasuthu baku unong sekri pat ba ngadon kam ya ka jing syakri ya kadon kam ya ka jing it jong pat ba ngadon kam ya ka jing penkuk bor jong pat ba ha ukulom kenang ba ukulom jonga unong ubanep nama ngadat dodon lupa ya kata ka sap bo blei uai bangan tho ya ki proposal berwan ra jing montoi andai ka ba khanganti yang yamanta ka dei namar ba ukulom ujonga mo ukem don ya ka bor jong pat ba nangit skam kalau ra upat ba uai lat yang bangan long utau MDC ujongki now how ni usnam arjal pesan bat kumta tata du kisngi kisamoy ki bakut no nganla panwan ra ya sibun ba ki jing mentoy dan ki scheme ngamdon kam ban aptang ha district council andai saki wai pat kilentiru kumju tanah kali yang ka jonga kan ka por ngakwa ban bu ya ka jing kerpat ka jonga ya ki khon samla ya ki riurang ba baro bangim dei ban persang ban comments ya ki kentin ki basniu po ki YouTube channel na marblay manta ki dan cibun ba ki khon ki khana rit mo ki badang rit badang pule ba persang ban penan kami ke social media kum gawai ka platform bakin pule irada ki yoi ya kata ke jing comments ki basniu ki jong ki khon samla bat ki tu ki basong tanap ban comments kan kata no ya ka perkhat perdan ka jong ki ini dei ka jat benreu khasi ka badon ya kata ka akor ka burom tengingit scam bahajaka bangin kentha hajaka ka bangin kentho in duai na kabenta ki candidates barok ki bayale ya kena ke election kenang ba ublei un pensngap ya ka jingla jongki ban pensngau ya kata ka jing angnut apa pa ban chakri upat ba baru upat ba aru udi ban duai sha ublei ba da kumno kinla banjit atau kandidat kata ka rufam ka babiang namar kandidat kata ngiyo yo ublei ubadan sisa ya kata ka jingno sha upat ba in sayo iya ka jingkala ko ka thai ka joni kata ngiyo bat ni bakla banjit u kandidat ba penjot pada ka sinong ka tao kum MDC ngasutho kan sniu sibon tengit skam ki pat ba kin bu ira jingduai ba kerpang nang ba ka singi ka kilik ban kapot kinam bakla banjit ya kandidat bat nga kerpat dua kan ka por ba ki pat ba kin bu ka jingduai ka kerpang ya barok ka kandidat ki padai ha po kan ka nongson constituency lagi dai ha kino ki parti ru nang bakinyo e ka met ka phat ka ba koi bakia ba ka jingle ku now blay singo yupi kimat kongsan ya kabanga ngalabu ha kan ka thong banyakun ya kan ka election ko menta ladang ayo ya ka jingjok ngan penklan ya ki dor barkur ba ki dor basnong ha kin ha namar bakini ki long ki tenrai jong kari ba ka jai ba jongi ngan penne ba penklan ya ka riti dustur
da kabangan yang persya da don kijing persyang ban penkelane penduk yaki ngan ya site lamba ka bor jong 6 schedule na ka banta ban yo ya ka jinglai do ban ti yaki siap dan iki mau kenang makirit kivya ka jongi ki yo ban 3 jam ngan wanra ya ka roy ka parak snong ki thau haringkat ka jinga selok lang ber ki reurang ba kirang ba snong bat ki seng samla teter ngan penklan bat penmi iru lamba ka district council lamba ka board jing start ko play UI ban penyo ya ka school kenang bagi breu ki baduk ki bamelung ki bomdan ya kalat lenti ban lek pule kelas 10 kelas 12 bakin yo ya kata kalat bakin next school A bakum juru nam taki breu badan cinguna ki department kumba pi kutip ngadan ya ka shilam syakri ka jonga keleng ke jalan bakila pauru opo affidavit bakano ka pisah ka bangayo ka badai tulop ka jonga lane kano ka pisah ka bangayo nak ilat kamai ka jonga hababun ka percentage ngathe akan ka shilam khnang mangan pentulon ikam syakri tukumta lada nga job ikan election na clay na do ka donot nga krenro ka jing shisha walai 4% na katulok ka jonga kan lek sekilong ying long sem ki baduk bamelung ki bomdon ya kalat ban thau ying thau sem ngan thau ying thau sem ki lamba ka tulop ka jonga wat ka baar ka long ba ar 4% kan lek sekiseng jo ki bre bodon jingdona ki do khotmet khnang bakin la ban pentulon ikam syakri ka jongki Pat ngan thau kilat menti nam taki samla makin la ban sengkam sengjam lajong kenang makin light na kanika jing ka baki kidon ya manta habang ya kendu bat ka jing kerdu kam keduk jam ngan manra ya ki jing yo haman la ki snong ki thau mabun sin ni syam baki breu bapli kimla ban mi syakmat ban wai ki dukan ki jongki kadai ka jing rem palat jong ki dukan lamba ka ne ka jing job ka jonga la upai ba ukerku la upai ba ibet ngan manra ya ki jing yo om tang naka skim jong ke MDC Henry ngadon ni kilat krenti ban kenjo syabar jong kan state ban wanra ban urlong kita kipor baksendiat baka jingmi ka jonga kan kapor kadai na mga kwa ban lek persya ya kino ki party kamdai ka jing lek persya ka jonga ya ka party ngatrai kumuwei na kinong song snong ubatrang ban syakri ki pai ba uba buram ya ka jing pensengap pensengau jong kat tu kat ni ki batan kam ka jing syakri ka jonga ngadon ni ka hok ban mi syakmat ban syakri yu pai ba tengit scam bakin yo buram lem ya kan ne ka jing thumu ka jing angnut ka jonga khandang ba nin la ban yo to MDC wo biang nam ta ka Nongstoin constituency na kaliang ka jonga la job ne la remru ngam don kanu ka jing sngau nama kan ka de ka jing terwa shu pai ba ngam don kam man hikai pai ba mau pai ba udai unong bishar unong aibot unong aibor maka syong ka jing start jong pai ba unjet yano kapor kala day bapinjet yaki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Giant Hills Autonomous District Council ayu kinle lada ki job ke ka thong ka bakidon ki kiman ki bakongsan ki bakibu akman kita ki de ki jingkeli ki bafidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ya ka vote jongpi ha ka arpwai tarik urampang arajar arpsa baik ya ka program markman bat ki kertong